Kublai phi baru kini gilonggi kubor bam tagasngi. Menteri rang ba'du kari India Narendra Modi ulalit banyak kendu ya usim besar buat barim jengka Bhutan drog galpo jingme singge wangchok bad hadin kelap lilang ya ka jingyalang penkup bor ya ka kala chakra hathimpu ha kejuk kapor kum kadak jengka jingyadei ka bajan bha bad ka culture hapteng kini ki artli kiri. Ka kala chakra ka dei ka wei ni ki jingle niam ba kentang bat ba benya tam jengka niam Buddhist Tibet. La rakhi kum ka jingle niam aibor ka ba laisngi ka ba ai jing kerku bat aibor na kam ta ki rukam perkhat ba kham shidrong bat ka jing shai ki pateng na pateng. Kane ka jing pan bor ka long shibenta jengka Global Peace Prayer Festival 2025 ka bala pelong da ka sarkar im Bhutan na du ka sautrik u November hadu ka khat nyotrik u 9 November. Menteri rang ba'du undan hakri Himalaya nadu ka khatwei trik hadu ka khat artrik u November ha ka ba unet shaki katu ka ne ki program bat uni shimbenta ha ka Global Peace Prayer Festival uni shimbenta ru ha ka jing rakhi ya ka jing dap nyo posnem jong usim basau jong kari ka jing duai jing suk ha ka prathei ka dei ka jing yalang ba kinjamin sim ka ba paunam ka ba pinya so lang ya kinong yalam Buddhist kinong le niam bat kinong yalam ya ka jing suk na ka leng ka prathei ya kini ka jing le niam on sedang bat ai bor ya ka kala chakra bat on pinya de uje khenpo ubadei unong yalam niam jong kari Bhutan kham haswa jong kane kata ha ka ba ar menteri rang ba du Modi ula pelong ye ki jingya kren ba kerpang bat usim jong ka Bhutan ujik me khesar namgyal wangchu halor ki babun ki benta kum ka boarding ka jingya dari bar ka technology Narendra Modi ula yaro ye kene ka jingya lang da ka ba ong ba ka kentup lut ye ka jingya dei hapren ki ane ki artli ki ri ka jingye kendu ka basngau tenat bha bat usim jong kari Bhutan ngila keduru ya ka jingye dei hapren ki India bar ka Bhutan ngile kran ye ka jingye trailang ha ki benta kum ka boarding ka jing penroi ye ka bor ka jing penyeso ka technology ka jingye da bar ka jing shngai ka India ka sngo sarong banong ka parlok ba kongsan ha ka jingya lenti jong ka roi ka par jong ka Bhutan long Modi ha ka jing tho ka ba ula palat ha po ka rinsan x ringkat bar usim jik me khesar namgyal wangchuk u Prime Minister Modi ula pliru ya ka punat sangchutu hydropower project bar ula khot ya ka kum ka symbol ka bane jung ka jingye dei parlong hapreng ka New Delhi bar ka thimpu